Ka sorkar jela menta ka singi ka apui tarik ya yong kala penbena ba ka RT PCR test kalong ka bedon kam ya baro ki bawan na shabar ka jela lajno ki bla dab IT ka COVID ASEAN na ka jingïoh state jengki bayo positive COVID-19 ka sorkar kala penmi hukum ru ban khang shua ki jaka jngohkai perthei ki badon na East Khasi district nadu ka apply tarik ya yong hadu ka laipo tarik ya yong larai ru ban khang ya baro ki college bat ki school ba hanong ba shillong hadu kalai trik ubnai jumang lainyo ki center ki ba pelong ye ki examen nalor kata larai ba ye ki dukan ki bedi ye ki mar ki ba umdadun kam en khang naduk arpundrio tarik ye yong hadu laipo tarik ye yong en khang ru ye ki dukan khapsnyo bat kenthe bat chenrang ki gym ki cinema swimming pool ba kumjuru ye kabar nadu ka arplai tarik ye yong hadu ka laipo tarik ye yong ka sorkar kalapen benaru bahapo ki office sorkar insya tang lai persen ye kinong trei bakin poi syaki jing trei ki jongki